We Pulit da Delhi ulah Byrngem ya ka we ka Kynthei ka badai ka para bayatri Pulit lang ha constable. Ba un peniap ya ka bat ya ka longying jong ka hadin. Ba kala kentaj ban Iathoh bat ka jing terwa Iathoh jong u. Kane ka Kynthei constable ya menta kadang don. Ha preng ka jing Shah hikai ha Moradabat Police Training School. Une Pulit constable ka Delhi udai ubashong basa hasnong kakot ha bulan syar kumjuru kane ka basya Byrngem. Une constable ulah sedang ban penthut ya kane ka Kynthei constable bat ya kalong ying jongka hadin bakala syajit haka Uttar Pradesh Police ong kalat pathai khubor. Katkum kane kalong ying kalayathu ba une Pulit constable ka Delhi ulah penbor ya kalong ying ba penyatho ya ka khun jongki bat u. Haka ju kapor kalong ying jongkane ka Kynthei kila ujor ha chola police station bat kila dawa ban yo jingada naki Pulit. Kane kalong yeng kaya tu ba une urunar upon ya ka bat ya kalong yeng bat upen thot ya ki. Kane kalong yeng hadin ba kala keno ba une Pulit constable ulah Byrngem peniap ya kila da kim penyatho ya ka bat une man penyatho bat uwe pat ubreu. Uhe Pulit ka chola police station uyogendra malik Iathoh ba menta kidang penlong ya ka jing tokit.